ai ngui play hai step kam ta penyo nya kalat met sion pikitin ka jong play ni baro ngi kwa ban em kata ka chi em ka pakhoi kwa ban em kata ka chi em ka ba kat ko tin ka jong play ari bun sin ngimla ni hap chi hap ha kata ka pop ha kata ka chimlin ka basneu ha ba ka jimpen shoi ki wan ni hap chi hap ha kata ka jimpen shoi number ba ni imdon yau ji so ga chi em ga ju ta ka daw ngi hap chi hap wat la ka taru tin ka jong play ong pa la ta ngi wan ni phai sha u kloi ban ma pe ta e ki ba ngi le compare kat no sin phila hap ha ka jing ban shoi phila hap ha ka pop compare kat no sin re wat le ran ban phai sha utrai namar ba utrai udang ap ya phi lano ba phin phai sha u namar kata wat nom le ran hoi phidon kata ka jiso ka jing le ran ha ka chim jong phi katto nga la le pop katto nga la le kumne kum tai mun sin ki priu ki so le ran man phai sho play namar ki pop jong ki ba bon hanre tin ga jong play ong ba ki hala la da phi wan sha u unom kan tai no ne len det no ya phi namar kata wat nom le ran phai sha u play udang up ya phi u play udang up la no ba phin wan sha u la no phin phai sha u play udang up ada phi hap kat no sin ro yang ban yale e ta ki e ki ching tan ju ha ga chi yang ban yale e ki ching shoi ka wan ha ga chi ya phi yang compare kat no sin phi hap ha ga ta ki ching pan shoi han rei tu yang la phi hap chi sin yang pat kata ka chi em jong ki khun jom play oi ni ngim la bang la da ngi thun kala ka mut ngim la ban kala chi sin kala i kun jom play ngi hap han rei ngi dei ban yang pat om dei ba ngi la hap te ngi persang shu han rei la da ngi hap ru ngi dei ban persang da ka jing duai sha utrai te hakaba khadu ngin job de ta ki jing tan jo gi job de ta ki e jong ka ne ka perthei mi ga tin ga jong play ong bau chi su ong la da khun play no ya phi long ki bala light luit no namar kata da chi su play ya phi long ki bala light luit namar kata ni balai ni light na kata ki ching te kata ki ching kum kita ke jinglin ke basneu haka ji em ka ji balai la ban light ni namar ba ni persang da kan ga bor ka jong ngimbu yo trai ha khmat na ta ka daw ni persang da ka jing la ka jong de om la ban yale ta ki ching tan ju ha ba wan ka ji em ka jong amo chisu hi la ong ba kita ki ba chene hanga ki sai so shibun re kita ki bom chane agin kim long e nambau chi su ong wa klamanga phimla ban le e namar kata idei ban not how try idei ban aja kai o try ga jim ga jungi klamingin la ken ban jeng he ta ga jing ban jeng he ta ga jing tan ju ke wan ha ga jim ga jungi ta ga jing do wai how try ro play ban set po ro play ud ai ka bo u play ud ya le nam ta ka chi em ka jong phi amen